Saar tayo bani kendu eka jiwan long breu Jisu shekani kasla perthei kipa jerungai Kristan nakaleng ka perthei kin sayo man rakhe ketika sengi ke bala jutip kum ka Christmas ya ka bala jurakhe ka arpsan tarik no opera mana usnem kipa jerungai Kristan napo la ka jong ka jalaru kumju shuaban poe ketika sengi kilabun kam ban penriam ki ying kisem dak bawa ya uklur ki jing shai bathaba krek krek lani ki disco light bar kumjuru ika jingdon kam ka jing im shimet dakiriam ki bathamai unong to khubor mentaka sengi ya ba persyang banit pej ya ka jinglong jingman jong ka yeu hayodu la sakhi baga basa di kuat kalakhamnya daki paj ba ki bawan banthit ya ki jinon kam ban penkre ya ka arpasan tarik no opera bo Jisu wanlong breu shekani ka sla perthei lengba ka Mary thesoti badu Joseph